ki dikhar ki chori bandrung hane ka jakaun chi na malba ki la NKSU lada ki mut balwan dei wa ki KSU ki hap da check chua lada ki biang re ki permit ki biang re ki ID umut chi chare ba ki KS ki dikhar ki wan rung ne jakaun chi na thu ba don KSU terong ki abe na ki dikhar te la yo shong ai KSU ko ba de ko we ka seng ba khwai ba ban yada ya ki akum tami ki mender ko banwan ka jaga jongi KSU ta sutna po kaya rab de ban tujrai kini ki mender nang ta banwan ra ya kini ki ong en ki school hawe jaka lawan ra nang ki embos selep tu te la sutna ne na marba la sneu la ji la chong metoy KSU kalong kawe ka nong genti nam takri ba ke jumreu ka ba layalam ya kipan jong kadong katan jong ya hanya po southwest kasel district but hagiwe ki district but hapo jong kajalam